Ban sekolah lembat ai mensemi gi para dok para senam mentakas ngi na kaliang juga kenhon ke bodon hadu lai pungut ki dekot kila lai ban no jingarap da ke song pisah rengkat ki jan kup thia ya kalong yeng jong ikong Helsinki Mary Marwin hashnong Jasha Southwest Kasil District ibala klat no haka jingjia twa kendau haka kan riu terik ujliu araja ar pu ar la ban kedau ba haka te ke jingjia ikong Helsinki Mary Marwin ila e no shadien ya arngut ki khon badia ukurim jung i uba Arjun Merthong Habakren haga jingalang balengkot uba Robert Lendo Marshallong Menteri Kashnong Jasiar ula aku belai ya baru ki belai don menta haga ni ke kamle isne bela sandur da uba staising karpeteng rengkat ki paralok jong u banwan hashnong jong ki ban ai ki jingirap ya kani ke long yeng kani kan long kan uksa babha ya ki weiru ban budin haga basyakri ya ki para briu kalong ru ka benta baki syakri ya ublei ong uba Robert haga jo opor ukit bokit riang ya ki bekinang yo ya kemet kabakot kabakia nọ trong y về y được khát trong cả sông thao là ino yêu shadin yêu rock ba Arjun Merthong nang tay kini ki an ngodi kulen thei te daga jing pastio go jong nong thao nong bu la phai ni ble lo phai ni sar nang masio lem na kaman ta jing no yala ba Arjun yala ka jong halok nang ta basa shadin ni kini kun dan dari jenis ulam ke jong gini isar makrumen bagi kon kinsa la ban pule na kamanta kala sai kala sisni bat banyo iku burom akor tibru tible desa ngamdan oi kentin ban ai na kamanta jong ki kan ba ke jinga jau malang berkini bayi ngasem dan kan berkini di para jong ki to ble un ke khoye thia ki kam ki duk ki jong ki hala kasni kunjuri kai ngasem ini ipa ki man para ki ki jai jong ki to ble un ri kendong sumar setiap nasi bun kicing ma akan selalu teh. Kumba ong tin syakri yo para briu syakri yo bele hane la jia urlong ba ini sari amde ba syakri ta yo para yo bele ndai syakri rengkat bari para briu. Ke kubele sibun ya thi barok biran lang hanen ta. Ini wan hang ni ban pentingan bat amsi ngim dan ye. Ritang kum ijeng kersan ni dan tang ijeng ai sobai baret. Yo senyang bang nila penmi para mengi bang ino senyang ya kaya jong ki ba urgent bad ya ki kon ki jong pi tengah skwa bani thu ang ni ba hadu menen kasni habang ladep banwan ha kawai kalong yeng hapo lai rem nong spung kila dan arpunyungot ki balai no senyang lang hari mentak kasni ladan salai ngot bang nila poi lai phongot ki bala se yunu senyang ba ngin ya bangin ya no sandi kalong yeng bad kadang sakawai pat kalong yeng kawa wala lakam semdan setiap kena ono jengjia ka basusi hare aladon ka jengjulo jong yeng bat hakini singi slide chakoi pat kalong yeng bat isngu banong ba kalong ke ek bastunat ba ki parlok ki jengi na kaleng sulong jong kari kasi kini bro live kongot kila image khamat banyadan talang hakum kini ki jengjia ki basusi bat ngakwa bani thoi pi ba napdeng jong kini ki blai no sinyang kidon ki ba tre kum kita ki mistri na yeng ki banyak kali kamai balong kinong trejong ki Ankanwadi Center nangta ki balong ki nang up pahara haki officer ka nangta ki batre kamlejong ki kinong ke school nangta idon ri pastor bari snok tilang bat ni bat ki syakri sarkar bat ki we te ai bakum kini kamsim kan rung haborok badan ni to kamsim sngolem ba kin mi sakmat klem da up ya ki we lani yana ino pat ini ban sangiet no ya kamsim ban siyo wak kejat lene ban kentho tam hai kirin sam social media lane haki dukan sya kala di kapor bangin peni dakikam balada borok nangi imi skhamat ngai skemba ni la ban weng subun ki jing e bakum kari ka jungi ke kenu ban radang khong haki bobon kliang bar ki bobon gimata bangangit bakan long ka jing amsim ya ki bobon kilong yen ba idadon kata ka jing terang kamsim ka jungi ba omtang kilatli ki yeng ban yarap balada kajing no senyang jong ki parado persnam jong ina keleng jong keriksi kaya teng ngelek syatiweri kisnong jong keriksi ban I'm sim ya ki parado persnam ki bama ya kum kini ki jing jia ki basusi bat khamtam ya ki long yeng jong ki konsuat ki ba nglei ha ki babon ki jaka lama ya ki jing e te kani kade ka jing kwa ka jing ba ka jing thrang ka jing ban isu ban ong ba kumbapen kan mau bang meni bawa larang ngamdi trashnong nang dekat ma kurwat harangkat ki perlok ki babuan bat hoy kidan ki perlok jingi na ma kurwat ro ki blai snok tilang baneno senyang
te kalong ke bas tunat ba ngina poi hak ni kasna ga jungki kum ka jing boram yakiru namar usenjang bakilai penno te to kene kan long kasni ka ba kodor yang i wei pi wei ba ngaken tu kan pham ya borok kita badan kamisim ban dan ka jing kli banerap lam ya ki parado prasnam ka jing ruspa hak kamisim kalong bakungsan hadu kata-kata ban ya ka jing ruspa hak ka jing dan jing em kham dan pat kamisim banerap yakum kini ki jingjian ki basosi te kana kalong ka khobor ka ba nakaliang jungi niwan hangne kapor ban ai khuli karpang ya boro lai phungut ki perlok ke balami sakhamat ban ngangi scam bakinang don kiwi ro ki ban yami sakhamat hakisni bat kipor ban suan banginang la ban sakri kamha ya ki parado prasnam hak bobon kiliang bat ki babon kanta